Chief Executive Member bertemai ke KHADC ubah peniat sing siem. Ula pentip ula pa ekatup kerteng jang ki MDC ke KHADC ki banlong ki Executive Member jang ki Executive Committee bertemai. Banyo ekajeng menjer nulat kejela upagu Chauhan. Ubah peniat sing siem ula tu baya kesyuki Deputy Chief Executive Member on Chimtino ubah pencengan NCM nagaseng Kongres. Bad ubah Charles Marngar MDC ke Mauhati unyang ek election Deputy Chairman jangka Council. Bat antung executive member ru iki katukani ki MDC ka Kongres kat bai ki pat an satung no kum ki chairman jang ki advisory committee jang ka council. Nalor kani ulama ham ru iki breu ki bamdai ki khasi ki bakai be an claim ka trading license pa upod usam jang ka council. Bat ulong ba ka council kan beteng ban khanra trading license bat an khang khardap iki dukan be an. Ubah peniat sing siem ulong ru bagi executive committee kanam NOC benchna lentiral hapo upod usam jangka council. Ulong bagi executive committee kan yai bot dia ne kejing temu ban penkalai ki kendon jangka 6th schedule. Kejing pendrung ya ka ketian khasi ha ka 8th schedule jangka riti sensyari badalor kejing penbet upod usam kejela. Ulong ru bakawai pat kamat kedai ketulap ikinong tre ka council ha ka bak executive committee kan pentikna bakan amdan kanu kejing penduk ne kejing pensak tulap ikinong tre ki badan kumba pras pangut wala ka council ka penlut haduk sauklor tengka ha kesi benai bat kumba san folklor tengka ha kesi senam. Ulong ru baka council kan bot dia ne ki bel ki baka council kelapa sya ka sarkar kanang bakin yo kejing menjor ka bakloi na ulat ke jela. Bat ka sarkar jela kala thau ke expert committee panpulie ya ki draft bill ki bapa ya ki district council banyo kejing menjor na ulat. Kumba ngila ikan baik kakam deputy CM ngila ya railang ban IT haiba PNC. Ki bamdan pat haka isi ke ba ngin aka assignment ya ki MDC ki jongi kalong ki advisory committee. Dan pun haki advisory mduna ka hendrio nyotuli but kibadan kam sudah kini ki advisory committee but andala dep I assignment ki MDC jungi ki advisory committee kin ban terms and condition ya ka bakin hab ban court meeting nomor lingba kini ki advisory committee kila ban lum meeting la ban keren kini nu ki mat ki ba dan kam ki issues ba dan kam but kila pat ban wara ban IG workshop isi takadau kini ki advisory committee ru kilong ba dan kam adu tak de kabalai pat ni pai ha kabeli jinglong jingman jongka ke HDC hoi hadu menta pimpat ki pimpat dan ke khubor ke ban yo snow ba kandan ke jing bom yo tulop ki staff ne ki nok tre jongka council de common chupen kan mau ke HDC ka total strength kadan kumba praspa tamduna ringkat bat bakentup naduki officers ki engineers ba de bat kani ka jingdan jungki praspa ngut ki staff ka strength ni council kabu ya ka council ban penlut ban siu ka tulop kumba sauklur haka shisnam tamduna kaya te ladangi kenya haka shisnam kala long san pukulur tam bat kani ka san pukulur tam marshiteng ki bangiyo ban siu ka tulop hangni ka debit naki own revenue naki own resources ke bengidan ki jingmi nalade ki bakan thok ka professional tax namta ki fees kini kita ki ba bobon jat hangni ki dan ki tolls ki way ki brio banabar hi ki bamdai ki khasi ki non tribals ngimla ban map iki ban ong bak kinshu penyai ki kam ki jongki ki khai ki khabar jongki claim ki license te la don khnang ye kani ka provision jongkan ni ka trading by non tribal regulation act bante la kam ye kata ka jing thumu hi ka long ba ki nong seng ye kani ka haka tu ka por ba tuan ra ini ka bill ka act ka jing thumu hi ka long ba kumno ba ki brio jungi ki balala ban sengkam sengjam kin yo ban trekam kin yo ka business opportunity te kumbalong pat menta ki babon let's see ki balakwan ban yakren shipang ka trading license let's see ban I application kumni kumtai ban renew ya kata let's see ngintip kam katu kat nipot nama barang shimti nganamla bentip lun te Henry ka
kawai ka message ka bang akwa ban ai yaki non tribals ki ba khai hang ne what mud bakin yo lat ban khai lai lut dawan ka dikisi what nam so shngai ya ka kamram ka bla ai bor hani ban late ban khanra ban check in ya be kata de but yiki bam itu district council la ka de kalanti ban hap khang kita ki business jungkir ngi hap khang